Ki dak ki shin ki la sdang paw ba ym slem kin sa pyni shynna ba ka bhah thungkam thungjam lane ka roster system kan sa kylla long ka synduk Pandora ha Meghalaya. Ka kynhun seng bhalang ACHIK Conscious Holistically Integrated Krima ACHIK ha ka jingïalang ba la pynlong ha Tura ha ka 13 tarik Ïaïong ka la rai ban ïaleh tyngeh ban ïada bad nym ailad ban pynkylla ïa ka bhah thungkam kaba la neh mynta la 50 snem. Ki nongïalam ki la ong ruh ba lada ka kam ka dawa kin mih madan ban ïada ïa ka bhah thungkam ba la mang na ki riewlum Garo. Ki la ong ruh ba ka ACHIK kan ïai dawa tyngeh ban pynlong ïa ka Tura ka nongbah ba ar jong ka Meghalaya ha kaba baroh ki ophis sorkar kin don kumba long ha Shillong. Ha kane ka por la i dei ban tyngkan bad adkar ha ka ktien ka thylliej bad ban ïatai ïa kane ka phang roster system da kaba buh ïa ki paidbah nongshong shnong hapdeng khlem da pynnoh shiliang ka phylla ha ka thew ka woh khnang ban ïaroi ïaman ryngkat ha ka imlang sahlang.